symbud Myntri Rangbah ba nyngkong eh jong ka jylla, u Bah Stanley D Khongwir, uba la khlad noh ha ka sngi ba ar jong ka 21 tarik u Naiwieng 2023, ha ka rta kaba 89, ka la pynlong ïa kiba bun ki nongïalam saiñ pyrthei ban kyrtiang dien ïa ka jingleh jingkam kiba une u rangbah u la ïeh shadien. La kha ïa i Bah Stanley D Khongwir ha u snem 1934, bad u la heh la san ha ka shnong Mawlai. Baroh ngi tip ba une u rangbah u dei u MLA ba nyngkong tam jong ka Mawlai, uba la jop san sien kynthih ïa ka election bad uba la shakri 26 snem kum u MLA. Haba ïoh ban ïakren bad uwei na ki riew rangbah ha ka kam saiñ hima sima, uba la ïeh bha ha ka kam bad uba la ïatrei lang ruh bad une u rangbah kum u MLA bad u nongïalam ha ka party HPU bad UDP, u Bah Bynduh M Lanong, u la ïathuh ba katkum ka jingtip kaba u ïoh, u la ïathuh ba une u rangbah u don ka bynta kaba khraw ban seng ïa ka seng Hill State People's Democratic Party, HSPDP, bad ong ruh ba la seng ïa kane ka party ka dei ha Mawlai. U la ong ba ka sap nongïalam jong une u rangbah ka paw shynna ka dei ha ka por ba ka don ka jingthaw sorkar synrop hapdeng ka Congress bad ka APHLC, ha kaba la rai ban batie ïa ka kam Myntri Rangbah mar ar snem shiteng hapdeng u Bah B.B. Lyngdoh bad u Captain W.A. Sangma. Bad ong ba la bynshet ha une u rangbah ban long kum u referee ne chairman. Bad u la ïathuh ba ka kam ka dei ban ïaid beit kumba la pynbeit, dei namar ka jingtbit jong u Bah S.D. Khongwir ban pynïaid. Shuh shuh u la ïathuh ba une u rangbah u dei uba sngewthuh biang biang ïa ka jingdonkam ban don beit tang kawei ka seng riewlum kaba khlaiñ, ha kaba ryngkat lang ki MLA ka HSPDP ha kato ka por ba la rai ban pynmih beit tang kawei ka seng riewlum, ban pyndam noh ïa ka APHLC bad ka HSPDP ban thaw noh da ka HPU. Une u rangbah u dei uba don ka bynta kaba khmat eh. Bad hadien ba ka jingïatylli kam urlong lyngba ka HPU, ba ka mih biang ka jingpyrshang ban thaw noh ïa ka UDP, une u rangbah u don ka bynta kaba khraw bha. Wat la ha ki snem kiba la thaw ïa ka UDP um shym la ïakhun shuh ïa ka election, hynrei pat u dei uwei na ki nongïalam kiba khmat eh. I Bah S.D. Khongwir i la long uwei na ki rangbah ha kane ka kam synshar khadar jong ngi ka state Meghalaya. Ba la rangbah bha, la ïeh bha. I la wan ha kito ki por kiba dang ïadon lang kito ki rangbah jong Bah B.B. Lyngdoh, Bah Hoping Stone Lyngdoh, te bad kiwei kiwei kito ki rangbah, Bah Stanley Nicolson, Bah Ripple Kyndiah, bad kumta ter ter. Te i Bah Khongwir ha kaba sdang i don bad ka HSPDP jong Bah Hoping Stone. Te ka election kaba nyngkong, kaba ar, imat haduh kaba lai ruh imat. 72, 78, 83, imat kito ki lai tylli, imat ki dang, katba nga lah ban kynmaw, i dang don ha ka HSPDP. Te ka don ka jingjia kaba u Captain Sangma, Chief Minister ba nyngkong jong ka Meghalaya, u pynpait noh ïa kane ka seng kaba ïaleh ïa ka Hill State, ka APHLC, All Party Hill Leaders Conference. Te u pynpait ma u ïa katu ka seng APHLC kaba ïaleh election na u syntiew kular tu por. Ka dei ha u November 1976, ha kaba u rai ban mih noh na kane ka APHLC, u don ryngkat bad ka APHLC, u rai ban ïasnoh noh bad ka Congress. Te I Bah Khongwir ha kato ka por i don bad ka HSPDP, te im don bynta ei ei kata ka kam. Hynrei i don bynta namar na kawei pat ka bynta ba ka sorkar ka kyllon noh, ka sorkar APHLC ka kyllon noh ha kato ka por. Tang hapoh saw snem ka kyllon noh. Te ka jia kumno? Kane ka kynhun kaba sah jong ka APHLC, ka kynhun kaba sah, te ki ïalam noh kiwei kiwei pat kan. Ka mut ba ha khmat eh i don Bah B.B. Lyngdoh, te i Bah S.D.D. Nicholsoi, ita i Bah Stanley Ong ba jop na Shella, i don Bah P.R. Kyndiah, Bah Ripple Kyndiah, i don i Bah Darwin Piu. Kita ki ïa don. Te kine saw ngut na kine lei lei ki resign syndon kum ki minister. Kita ki saw ngut ki long Darwin Piu, P.R. Kyndiah, S.D.D. Nicholsoi, Bah B.B. Lyngdoh. Ki resign noh kum ki minister ha ka sorkar jong u Captain Sangma. Te hadien kata wut wut ka don ka jingïakynduh pat bad kine ki kynhun jong u Bah Hoping kein. Te ka kynhun i Bah Hoping ha kaba i dang don i Bah S.D. Khongwir shito. Ki sngewkhia, ki sngewkhia. Te kata ka APHLC ka la kyllon namar ba u shet kylla u Captain Sangma. Te ka mih kata ka jingsngew ba to ngi ïa trei noh para seng trai ri, para seng trai ri, regional party. Hangta kein ka wan kane ka bynta ka jong i Bah S.D. Khongwir, Bah Hoping, ba dang kham ïajan, pynïajan, pynïajan, pynïajan. Hynrei i Bah Khongwir, i Bah Hoping, bad kum u nongseng jong katu ka seng HSPDP jong u Sing, itu i kham khia. Long im da kwah kein ban wan namar i long u nongseng jong katu ka party te mo. Katba kiwei kiwei pat kine ki jong i Bah S.D. Khongwir, i Bah Ganol Massar bad kumta ter ter. Kine pat ki la don katu ka jingsngew. Te ban shu ïeng kumne la ka jong te kam long. Te kitu hadien, da hadien katto katne snem, hadien katto katne snem ka la wan ka jingkylla pat, ka la wan sa kawei ka jingkylla. Jingkylla balei? Ba ka mih da ka jingsngew jong ki paidbah. Haba la kyllon kane ka sorkar kaba, ka sorkar ka jong u Captain Sangma ka la leit join Congress noh, leit join Congress noh. Te kine pat ki party trai ri kiba sah, APHLC, HSPDP, mo, bad kumta ter ter. Balei kim lah ban ïatrei ryngkat? Balei kim kwah, kim ïaleh ban ïatrei ryngkat? Hangta, bad hangta ka wan ka bynta jong i Bah Khongwir. I Bah Khongwir i ban mih ha katu ka por ban wanrah ïa ka jingïarap ban ïatrei ryngkat. No. Te kata ka bynta une u rangbah u la noh synñiang ha katu ka por. Te ka la jia kumta ha u 70. 8, 1978, ka la wan pat ka election kaba ar. Balei ka wan haduh 78? Ka la dei ban wan ha 77. Balei ka wan 78? Ba ka don katu ka emergency ha India. Ka dang don ka Indira Gandhi, te ka wanrah ma ka ïa ka emergency ha India. Te na kata ka daw la extend ïa ka life, la extend, la pynjlan ïa ka sorkar. Na ka 5 snem, na ka 5 snem ka la wan pynjlan noh snem haduh 78, ka wan ka election kaba ar. Te ha kata ka election la nang ïajan kein hapdeng ka APHLC bad ka HSPDP. Te la nang ïajan kumta. Te i Bah Khongwir kum u rangbah ha kato ka por i la sdang ban long kum u Deputy Chief Minister. Bad naduh kata ka por i la jop lynter san sien. 72, 78, 83, 88, 93. Kita ki snem kiba i Bah Khongwir la jop. Te i la jop nyngkong na ka HSPDP. Hadien pat de da ka la mih kato ka HPU. Ka la mih ka HPU. Te i wan noh pat ma i ban ïaleh na ka HPU. Da hadien da ka la mih sa ka UDP pat de. UDP pat ka mih haduh une u snem. Haduh u snem 2003. Te ha kata ka por ruh i Bah Khongwir pat i la wan noh sha kane ka ban ïadon ryngkat sha ka UDP. Te hynrei kito ki snem kiba nga ïathuh ïa phi, 72, 78, 83, 88, 93, hadien kata i khlem ïaleh election shuh. Tangba i don pat hi ha ka politics. I la don kum uwei na ki ba ha khmat ban treikam ryngkat bad kane ka seng, mo, HPU. Na ka HPU ka sa mih sha ka UDP. Te i Bah Khongwir i don beit ha khmat, wat la da im ïaleh election shuh. Wat la im ïaleh election shuh, hynrei i don beit ha khmat. Nongïalam. Te ka synñiang jong i, synñiang jong i Bah Khongwir ka long kaba khraw haduh katta katta. Namar ba wat la da i la don kum uwei na ki nongïalam jong ka seng HSPDP ha kata ka por. Hynrei da i la ïohi pat ïa ka jingdonkam ban wanrah ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew lane jong ki seng trai ri. Hadien ba shah shet noh ha u Captain Sangma ha u 76, i sngewthuh ba ka jingïatylli jong ki rangbah jong ka seng trai ri ka donkam. Khnang ba ngin lait na kine ki party heh. Te dei na kata ka daw ba i Bah Khongwir i ïeh noh wat ïa ka jinglong dkhot hapoh ka HSPDP ruh i ïeh noh. Haba kumba hynñiew ngut phra ngut ki MLA jong ka HSPDP ki wan ïasnoh, ki wan ïasnoh lang noh sha kane ka seng Syntiew Kulap, nangta hynrei kaba kongsan eh ka long ba ki wan da la mih kato ka HPU. Da ka la mih kato ka HPU, Hill People Union, ki wan ïasnoh lang ma ki. Kynthup lang i jong Bah Ganol, Bah Ganol Massar, Bah Winston Syiemiong, Bah Baxter Wanniang, Bah Sendrowell Moksha, kita ki MLA jong kata ka por. Ba khmat duh nongïalam dei Bah S D Khongwir. Te pyrkhat ma phi. Te ha ka HSPDP ruh kim don shuh, ki wan beit ha kane ka kynhun ba ïaseng lang HPU. Te dei ha kata ka por ha u 93 ïaleh khatduh, ïaleh khatduh na kane ka election, khatduh na ka election, bad ha kata ka por na ka HPU. Te u rangbah u ïohi jngai, u ïohi jngai bha. Te na kata ka daw ngi shem ba i la ïeh shadien, i la ïeh shadien ïa ki jingnoh synñiang kiba kongsan, kiba kongsan. Ka don kawei ka jingjia kaba ma i i la long Deputy Chief Minister, nga la ïathuh ïa phi naduh kito ki por 70 khlieh. I la long Deputy Chief Minister. Ka la don ka por ba ka la mih, ha kato ka por, ha u 84. Ha u 84. Ka don kawei ka jingjia. Ka don ka jingjia ha kaba ka la ban kham ïajan ïa uto u Conrad K Sangma uba don ha ka Congress bad ïa kane ka seng trai ri jong ngi. Ïa leh kumno, ïa thaw sorkar noh. Ïa thaw sorkar noh. Ha kata ka coalition ka, ha bym dap briew te. Bym dap briew te. Thaw noh da ka coalition government. Te ha kata ka por i Bah B.B. Lyngdoh, Bah B.B. Lyngdoh, Bah Bring. I don beit bad ka seng trai ri. Te une u Conrad K Sangma pat, ba la ïoh Congress te u don beit sha Congress. Te shuwa ba ka HSPDP kan wan ban mih ka HPU, ha kata ka por shuwa ban mih kata, ka la don kawei ka jingjia kaba ngin ïa thaw sorkar lang noh. Haba ym ïoh majority te thaw sorkar lang noh. Ba la buh ïa Bah Khongwir ba un long kum u referee. Un long kum u referee, un long kum u chairman. Kumno ban wanrah ïa ka jingïamynjur lang, mynjur lang hapdeng u Conrad K Sangma bad Bah B.B. Lyngdoh. Te ka la ka wan kata ka jingpynbeit mano ban shim nyngkong. Yn shim nyngkong Conrad K Sangma ne yn shim nyngkong Bah Bring ïa ka sorkar kum Chief Minister. Te ine i Bah Khongwir, namar i don ha ka HSPDP ha ka por la thung ïa i kum u riewpdeng, kum u riewpdeng. Te i long ma i chairman. Te da long ma i chairman, i tip kein. I tip u Conrad K Sangma u kwah nyngkong ne u kwah hadien ne. Bah Bring u kwah nyngkong ne u kwah hadien ne. Te ka jia kumno, i la tip. Im ïathuh ïa kine arngut. Im ïathuh ba u Bah Bring u kwah nyngkong, im ïathuh ïa u Conrad K Sangma. U Conrad K Sangma u kwah hadien. Te i ruh i tip ïa kata, im kwah ïathuh pat ïa u Bah Bring. I la kaei. Pyrkhat tang mynta ruh phin shem u briew ba khuid. Im ïathuh, nda i te i tip. Nda ki ïakynduh ma ki, nda ki ha kata ka jingïakynduh lang, ba ïakynduh lang Bah Bring, Conrad K Sangma. Te nangta bad ki dkhot, ki MLA ta ka por. Te i don i Bah Khongwir. Te i ong kein, to, mano ban shim nyngkong, mano ban shim ba ar. Te ki ïa sngap. Bah Bring ba kwah nyngkong, u leh kumno ba kwah. U Conrad K Sangma ba kwah ba ar, u leh kumno ba kwah. Ki ïa sngap beit. Beit. Ym lah leh shuh. Kumno kein leh. Bah Bring u kynmaw, Bah Bring u kynmaw ba lada ai nyngkong ïa u Conrad K Sangma, te utai un pynpait kumba pynpait ïa u snem 1976. Te u Conrad K Sangma pat u ong, te lada ai ïa utai khadduh, shu buh lada u shim ha ka term kaba ar ka, ha kaba ar lada u shim utai, te un ai ne um ai ne. Te un ai ne um ai ne. Te u pridar te ym tip shuh, u lah ban um ai, u shong hi man. Te ine i Bah Khongwir pat i la tip ba Bah Bring u kwah nyngkong, Conrad K Sangma u kwah ba ar. Haba khadduh ki rai kein, ki rai ma ki, ki ong, to rai ma phi, ai jingmut ma phi. Kum u chairman, ai jingmut ma phi leh kumno. Ine pat i la tip, i la tip Bah Bring u kwah nyngkong, te i ong, tharai na shim noh ma phi ba nyngkong kumno Bah Bring. Bah Bring u kwah te, u kwah ba nyngkong. Wa to man se u. To lada ym poi shano shano to ngam ïohi to, ngan leit ma, te ma u kwah nyngkong. U kwah nyngkong. Te Captain Sangma pat da ong, kata phi long ban shim ba ar ma phi. Uto pat u kwah ban pynkut. Ha, u kwah ban pynkut. Ba khnang ba ha ka election ka ban wan. Un kham. Un kham. Don ka lad ka chance kaba kham biang. Don u pynkut ma u. U pat, u pyrkhat. Tip utei B B Lyngdoh un aiti ne em ha nga. Lada ka kut ka tem jong u ar snem shiteng un aiti ne em ha nga. U ruh leh um kwah. Hap haduh ynda la tyrwa ïa Bah Khongwir. To shim ma phi Bah Pring to. To, kwah to, kwah to, wi leh um, te pyrkhat kum kata. Te Captain Sangma ruh haba khatduh kumta. Ynda la jia kata. Phi tip jia kumno. La kut ka tem jong u Bah B B Lyngdoh. Ka la kut. Kata ka ar snem shiteng. Ar snem shiteng ka la kut jong u B B Lyngdoh. Te ko, ki leit ki press. Ki leit ki press ban ïakynduh ïa Bah Pring. Ka por jong phi ar snem shiteng ka la kut. Phin leh kumno? Phi tip Bah Pring ong kumno? Kane ka kam kam dei, ka sorkar kam dei ka jong nga shimet. Sorkar kam shu, kam dei ka jong nga shimet. Kam dei ruh jong Captain Sangma. Ka dei ka jong paidbah. Katba ong paidbah ong. Captain Sangma u la dom, u la bitar ong. Kumba nga la mut. Kumba nga la mut. Leh sha kumta. Te utei u pleader te. Lada u shet, lada u shet mynta. Kan long ka jingshet kylla, bym lah shuh ban map. Te hynrei khot ïa ka jingïalang. Da khot ïa ka jingïalang. Te i Bah Khongwir. I Bah Khongwir. Te i la don kum chairman. La don kum chairman te i ong, to. Phi la ïakynduh mynta hangne ka por jong phi Bah B B Lyngdoh ka la kut ar snem shiteng. Kan wan sa ka por jong Captain Sangma. Phin leh kumno? Bah Pring shu ïeng beit mynta shu ong. Haba la kut te, ale Captain Sangma. I mih noh na kata ka shuki. Ale Captain Sangma. Utu kyndit. Kyndit threat. Are. U ai ban da kaba suk. Wah, nga la kut te ka ar snem shiteng. Te Bah Pring i mih noh, wan Captain Sangma u bteng ïa kata ka mynta. Te pyrkhat ban pynïasuk ïa ki, ban pynïaid ïa ki, ban wanrah kat ïa kata ka bynta kaba kin ïa poi sha ba ïa mynjur. Ka dei ka bynta jong Bah Khongwir. Lada ym don Bah Khongwir, kata ka jingïasam sorkar mar shiteng ruh kan ym treikam. Te hynrei pyrkhat ka jinglong jong i seh. I tip ïa ka mynsiem jong Captain Sangma, im ïathuh sha Bah Pring. I tip ïa ka mynsiem jong Bah Pring, im ïathuh sha Captain Sangma. Dei briew ba haduh kata. U referee ba kat u referee, chairman ba kat u referee, chairman. Te ki bun kum kita ki jingjia kiba i Bah Khongwir i la pynpaw, i la don bynta lang. Te ngi i ba kane ka jingjia mynta ka long kiba sngewsih. Wat lada im shym ïaleh election shuh. Ha? Hadien san sien im shym treh ïaleh election shuh. Kaba ïaleh khatduh ka dei 93. Kane Khulai. Hadien kata khlem ïaleh shuh. Naduh ba i shong thait i don bynta lang pat. I don bynta lang pat. Ha, ka mih ka UDP i don bynta lang. I long wei na ki nongïalam. Hynrei ban ïaleh election te im shym kwah shuh. Bad kumta ter ter. Te ngi pat ruh ngi ïa shaniah, ngi ïa burom ma u dei u samla, u rangbah uba don ka nongrim, u rangbah uba don ka jingkitkhlieh. Mo. I wan na ka ïing jong, ka ïing Syiem. Mo, Syiem Mylliem. Kpa jong i u dei Syiem Mylliem barim, Syiem Sati Raja. Te i mat ba wan hi na kata ka ïing te da don hi ka kyrdan, da don hi ka sap. Long kumta u nongïalam ha kajuh ka por ba tip briew, ba tip Blei, ba bat ïa ki, mo, ki nongrim, ba bat ïa ka hok. Te kaba ar, ki paidbah jong ka Mawlai ki ïeit, ki burom ha. San sien i jop nangne na Mawlai constituency. Ym dei ba ïeit paidbah. Dei na kata ka jingïeit jong paidbah, Bah Khongwir i jop san sien. Te ngi kum ka jaitbynriew, nga la ïakynduh ïa i la slem. Mo, nga la long MLA arsien. Te hynrei MDC te nga la long hynriew sien. Hynrei ki jingïakynduh jong nga bad jong i pat, ynda la wan ka HPU, ma i wan rung noh ka HPU hynrei pulai. Phi, Hadien katu sa ka UDP. Ngi la ïakynduh lang bad i pat naduh kita ki por. Te naduh ba ïakynduh bad i, te nga shem ba nga ïakynduh ïa u briew ba kyrpang shisha. Ka jingïadei jong nga jong bad i kane haduh mynta. Te ngi ïohi sha ka jingïeit jong ki paidbah peit tang mynta ruh phi ïohi. Haduh katto ka long. Ka long ka jingduh ïa ka jaitbynriew, ka jingduh ïa ka shnong ka thaw, mo, la ngi duh ïa u rangbah ba bun de. Te nangta hi ba nga don ban ong. Sahnud bha. Ym dei tang kata. Ym dei tang kata. I dei uwei na ki rangbah ha jingshisha, katkum ba sngewthuh, katkum ba tip kiba bun. Kiba bun ki tip. Ha jingshisha ïa ka HSPDP por ba seng kein, ki seng hangne ha Mawlai. Ym dei ba Hoping. Ym dei ba Hoping. Por ba seng ïa ka HSPDP. Te ka mut i Bah S T Khongwir i la long uwei, i la long uwei na pdeng jong kita ki nongseng. Te i Bah Hoping i wan hadien. I don te Bah Mashak, Bah Mashak Ngor. Nangne Mawlai hi. Kita ki dei ki nongseng. Ki rangbah HSPDP. Ki seng kita. Te Bah Khongwir don lang. Te Bah Hoping i wan hadien ïa kata. Te hynrei i Bah Khongwir lei im sngewbha. Mo, hadien ba la pyndam ïa katu, hadien ba la pyndam, la ong ban ïa pyndam lang noh ïa ka APHLC, HSPDP, te hynrei ka HSPDP te ka neh shi neh, la poi ha ka HPU, to ïa pyndam noh. Ïa pyndam noh. Te hadien ki APHLC ki la ong to. Ka mih ka HPU, ka HSPDP pat ka sah. Namar Bah Hoping i ong ki paidbah jong nga te kim kwah ban pynduh noh. Te ka don katu ka HPU. Dang la dam sa katu ka HPU ka mih ka UDP. Hangtu ruh ki dang don HSPDP ki dang don haduh mynta. Pynmih da kiwei pat, wat hadien ba khlad noh Bah Hoping ruh bapli. Ki mih da kiwei pat ban pynneh ïa ka HSPDP. Te ka jingpyrshang jong kine ki rangbah, khamtam jong Bah S T Khongwir bad kiwei kiwei. Ka mut ba lai kiba burom. Namar ha ka por ba ki wan rung kine ki jong i Bah S D Khongwir, ki don kumba hynñiew ngut phra ngut ki MLA jong ka HSPDP ki wan rung lang. Ki wan rung lang. Kita ki MLA kum jong Bah Gunner Massar, nga ïathuh ïa phi. La ïathuh ïa phi mynne. Kum ki jong Bah Sen Moksha. Nangta i Bah Winston Syiemiong. Bad kiwei kiwei. Kita ki la wan. Te dei mynta pat phim i. Haduh mynta ruh dang don dei u pynsah, don stang wei, don stang ar, u ïa sah la ka sah hi kumtu. Te kata ka jingïapher. Ka mynsiem jong une u rangbah uba long shisha uwei na ki nongseng jong ka HSPDP. Ka long da kumta. Peit ïa ka jingbha na ka bynta u paidbah. Mo. Kiwei pat kim pyrkhat kumta. Te mynta pat ita HSPDP i sah, sah haduh mynta ruh. La shu sah tang iwei bad la ngut, bad la ngut. Hynrei don shuh. Hangta phin i hangta ïa ka jingïapher. Ïa ka mynsiem jong Bah Khongwir bad ïa ka mynsiem jong kiwei. Hangta phin sa lah ban rai. Mo.